Hapdeng kijingsha keno gento hapdeng kisha kijingsha penrem kumne kumtai ia i Dr. Baskem marbo iba yang bujili hakajaka jong u MP diariki eja sengkon uba laklat no nang nenaga sla partai mo haswa ba i diariki eja sengkon iklat naga neka partai nasla jo neka partai Henry kabas ngau pala kalong ba ia i Dr. Baskem ila ai kenja ka dur lane ka foto ka image jong ka dur pa parlimen mo kaba sapo lok sabha tenre kanek ek kaba ma ai kalong ka ek kaba ila tip lupa ka ban saja ya te nakaliang jong ka voice of the people party hapdeng ka selection committee ki jong kiru kilayarai ban ai sya i Dr. Baskem marbo tengi kermen skem ba i Dr. Baskem marbo in job suk ha kaneka MP election ka ba menta tengi kermen skem ba ki pajba ginong sung jong ka jela rikasi jantia jongi barakot kinno kakti kemon kakti kediang yai Dr. Baskem namarba ngitip ba datang kaneka parti ka ba kabala sisha ya kaban penroi penpar namata ki development namata ki khaput namata ki issue ki baper ki jingnon ka mapo jong kari ka jongi pajba nong snong jong ka jela ka jongi hoj watla hapdeng ki jingsha keno kentho ka bada kumne kumtai yai Dr. Baskem men hagane sisi asni kimi kita kilat pathai kubor hagi YouTube channel baper henry kini ki baro ngong pi ki bakeno daitang kita ki bayo pisa ki bayo kiat ki bayo bamtu ya ka bha ka jonga bat ka jongpi ki te henry pajba bije nga kerpat ya pi wat ai ba pinlong kita ki sangkhawya namenta jong kata ka kentin ka bamaki ki keren lembah ki sosial media tengang scam ba sachi sinpat ngin penjob suk ya i Dr. Baskem marbo ka jingjob suk jong i Dr. Baskem marbo om ka jingjob ka jong i om ka jingjob jong ka voice of the people party henry ka jingjob jong upaj ba jong ka khun jong ka bri u nyotrap nabenta ka duk katoi nabenta ki eki kam ki baduna po jong ni ka jela ka jingi tongin kersen ratba yai Dr. Baskem kenang ba mai ila ban yasaj namata kata ka hok ka jonga bat ka jongpi te sachi sinpat ngimnom klem dapen sap yeno henry ngi yang scam halaka nongrim kumno bangin perkat namata ki kun ki kti ki jongi namata ka pateng kalawe kun ki kti ki jongi bat ngimnom kermen shu igi wigi party la instang haka voice of the people party te paj ba bije ngin kersan ratba ya ka voice of the people party lah pedeng ki jingsha thong pisa lah pedeng ki jingsha penbit kiwi ki political party ong yapi pajba nakaliang ka jonga renga kerpat jur yapi batong nai ka kti ka mon ka kti dan lajisha kita gisang kawya ki pensoi yang apa ya pi no sedang na samon kumne kumtai henry ngitur be seprang gimnom sngam ya kita ki kentin jong taka kling kateng up jong kita kentin jong kita ki suri kups nyu lang brot ki bamut ban bamdu ban didu namata ka ribar aja bendriu ku jingi ladangi pai namata ka ribar aja bendriu ku jingi kalangam syatrai haduk kata-kata henry ngipej menta lagi pos dem ngidap betang kata ka jingi ka jingi snam hapo jong ka jala me khela jingi la phai namta ka bha kam ka bha jam nam phai ki development ki ba pher namta kata ka namta ka border issue namta ki department ki ba pher hapo jini jala ngisa long kita ki briu ki bala cha te mrau ha kita ki liang baro te kumta ngin kersan ba ya ka voice of the people party ka mi partai berat kong ka bamsap ka bampong apo junga jala ka jungi ki jingno silang khamat te ke baro ka voice of the people party ka yo mensensar ka bat yaw lakam hapo assembling ongi pi kini ke baro ki jinge ke lakot bat ke ladam te kumta sai pat nagilang ka junga naya kti ka mon kti ka diang ban penjab suk yaw ne MP bangi tibru ba kaneka election campaign nagaliang jong i Dr. Baskem ro ila sedang te kumta nagaliang jong abat jong pi ngimdei ban artatin ban ngidei ban penjok suk nganut ban ongang ne bang hitam keput ha kaneka kenti ke bamenta te nagaliang ka jong apa ba bije tangine ki jing kerpat ki jong ya pi sim bagane ka jing kern ka jong ka deisha kata ka jing mentoi namata jong abat jong pi te namata tangane ki khubor ha kaneka por ka bamenta khuble subun